Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skaman su channel singa bha subscribe no menta. Karpat ka MHA ya ka ITLF ban pengken ria ya ka sni lektep ya ki bru bayap haki kam ya musnam. Ka Ministry of Home Affairs kala karpat ya ka indigenous tribal leader from. Bahkan pengken ria suah ya ka sni lektep season tep ya ki met yap. Jong ki baru ki bru balayap na kathma ya pher jai benriu. Haka jella Manipur sau ki wepat ki sngi ka MHA kalapha ka city saka ITLF haka ba kentu ya baru ki ba chongsuk chongsngai haka ba kularu ka sorkar kan ombuteng haka ban penbej no ya kane ka kam haka jing siau thu jingmut ka ban long ka ba penhun ya baru ki kenhun ba hapo nyau sngi haka ju kapor ka ITLF kala menjur ban penjelan sasan seni ya ka seni tep ya kilai pusan ngut ki bru ki basa penyap hakane katma ya pher jai menriu namar kane ka jingkerpat jong menteri katnat kam poying wamit sa kajing leit tep ya ki met yap lai pusan ngut kan long HKS Boljang kabadon marjan hakholai kopi Surangpur distrik hakawai pat kaliang ka ITLF kalaburu ya ki santeli ki mat jingdawa ba kentup ya ka jingya thuno dakaain haka jinglum jingtep S Boljang jong ka Surangpur distrik kajaka ba kintep yakini ki lai pusan ngut ki basa penyap kane ka kunhun paj riulum ka ladawaru ba omde ban pha ya ki bor pahara ki badei na ka jai benriu mete haki distrik basa bur haki paj khuki zo na ka benta ka jing sengan jongki nalor kane la kenturu bayak kimet yap jongki khuki zo kibadon ha imfol bakin wanra no sa Surangpur bat yaki basa set koidi ha imfol ru bat ban penkendriat no sa kiwe ki jella naka benta ki jing sengan jongki